Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka kenhun balap saungot kinong kiulum bat nyongot kinong aji kai lane ki mountaineering instructor jong ka Nehru Institute of Mountaineering Uttarakhand kilangat hakasingkan khat naka jingtwa jong ulum Thah kat bakidang wan pai naka jingle kiu yo ulum Draupadi ka danda ubadan hak jilla Uttarakhand kabalong sibenta naka advanced mountaineering course kani galaja haka sautarek urisau arjar arpuar haka por khandai duna menstep na pedang kini ki live sawat ki badan ha pedang ke jingsha hikai pentiben bat ki badang jar ngai hedu menta uwei na ki udai Rangbah Khasi ubasyong basa ha opar lumpering Shillong ya ubala tip kerteng kum uba tiklu jerwa ukurim jong ikong indalen lingdo marshilong kumban supentep angni ba uba tiklu udai ubahayeng jong uba walambok lingdo marshilong ubadai u general secretary jong kani ka association hakabai dai bat kani ka jingja ka kanhun ajing ram jong ka state disaster response force ka national disaster response force lambat ki sipai sun Indian Air Force kidang pelong ya ka jinglei wat ikini ki balangat hakani ka jingja hakaba arut kilaklat ki deiru ki instructor ki bakanthop ya ka Savita Kanswal bat ka Miss Nomi nagaliang ka ka something idap rakari sosi ka khao ba ngai i ki khomor ko mi ba ka ba pen jao mat ya ka yeng hi baro ki bai kan do i jing e mo te kham ta me na ko mo khi ja ki yeng bo pe ka yeng ka sem ba a member of the family ura sakut chijong duam ko bangi om mo te kane kade ka training course jo ka advanced mountaineering course ya ka ba shispa arfu arngut ki khna ki dan na pedeng ki shispa arfu arngut kila bo ta ka slot bagin ki ar lai sautari te kila phya ka group te une u khna jangi utikru jerwa u ha bha group ka ba manin ka ba sautari men step ki mi saudi na ka advanced base camp bakin le summit ya ta ulum Draupadi ka danda tu hadin bekila complete ka training nama hadin bekila complete ka training ki ju ai ka ka ji kai ki how to survive in mountain bar ki ju ai ka training how to navigate in mountain bar ki ba bun ba ki tactics ba phi win pla imira jong te ka sujano nim te pa ka kansan kawan ka natural calamities ka ba ki akando ba ka white out ko bangi ong ka ba dumlo ka ba makiru kila shuya mon ba sa fuengot kila shuya long scattered chane satai but na pedeng kita ki sa fuengot khat sangot kila shuya ya kulma chaneng surum bat kila ya poi mendang mene ar sau kanta kila shuya ki jar chaneng surum kila poi menne bat ka rescue team ka ba menen ki ba ki khamla banne chijong na ka daw ka jing hap ka yor ka bang heavy snowfall bat ka white out wat ke helicopter menen ro ka ba ngayo jing tip ba ka helicopter ka ba kit ka first team of SDRF team Indian Army bat ki IDPP ka poi base camp hadin opoi habis kiam kimla shu bagile sha khamat namal naga jing jor ka snowfall te hadin nangta ka second anda kila on phai ki second team ka jano ka ta ka bad weather te manne kidang up ya kata ka window clearance of weather ba anda la pri kata ka window kin le te manne ka team ka opoi habu base camp te ngirang up menta ba maki kitu ki rescue team on ground kin le ban rescue ek tu ki ba sakut chijong then you hope for the best but haju kapor only God's miracle kabalawan mo kabalawan ay kata ka jinga da ki haju kapor na kaliang jong ni should expect tang ya kata ka ni shu bu da ka jing doi bat ni kerpa ru ba ya phi kum kam tam ai khule ya phi ki press ki balawan hana kapor kum nasa hima ba ba te si ba pinwan ban panchkane me ngi leng ba ki ne ki khobor ki ba pin plai khwa ki pai ba ba ki pa ki pai ba pin so ba ha ba bo jing doi lem nam ta jong kini ki team ki ba sakut paro arsan ngut kat kum ka list ba ngiyo missing people ki di arsan ngut te kini dang don hak to ka jaka 17,000 feet te menta issue po ta ha jing doi ba boro hinya bo jing doi no ba ngim tip ka ja ai situation hang to only the ground rescue team ki bala an a ya ka full details
tingin ang up ya kata ka details naki hakane ka training na po North East kidan Arngot iwe na Assam but i Meghalaya ini tiklu jerwa kilale ka course ka sedang khatlai tarik une ubnai September kaliban kut haka khatwai tarik ne ubnai October te maki kila training hangtu kila adon hangtu but haju ka poru ba something shibnai kadika course ki but haju ka por ai khuble ru mo ya ka kamtami ba John Khasi ibali president jo MSOE ibala simkhia ibala ti initiative ba what nakaliang jo chief minister u man nakaliang government kila ya ti initiative halo kane ka case wajia ya ini khna jungi ba haju ka por kum u general secretary jo ka Meghalaya sport climbing and mountaineering association ngadap ta jing so khia ka khra ba for the first time in the history of mountaineering hapo India ka jia komni te ngira so khia chi shamo te wat nakataru i wat lagi hangne ni so kumne ni kat no ni so nam ta ki ba ki bari ba ye ki ba hasem ba ki ba ye jang ki ba i ba thon jo ki ba sheme ne jingja oi baji da mune kharoi baji ka rescue team on ground ki la le te ka simpo ra no nyo khra kan ta ba kin poi ha to spot te ngidang up ya kata nama ka phone call kam long satu only satellite phone ka satellite phone do tangkat tu kan teli kiran satellite phone jo ki ITBP ba Indian Army tingi up tang ya kata final call from district magistrate of Uttarakhand but nakaliang jong ka government of Uttarakhand ba kin sa ya ka jing pentip details ba kham ha tingi shop tang ya kata but we hope for the best for their safe return itiku jurwai la dan lai husam snen kane gade ka sien ka ba ar ka jong I ila pendep ya ka basic mountaineering course na National Institute of Mountaineering and Allied Sport na Arunachal Pradesh how benai March April but ila yo good performance but ka grading he got very good but because of his performance mai ila yo good grade te menta pat long isayo banlik nama kat kum ka jing penya ka mountaineering la da phikwa ban long mountaineering in ha pendep ki course ki ba phet te kadon ki basic ki advance mo te te ma I dak ka course ka ba na kisan peli te nga suka ban kerpat ba long ni ki pat ba ro kan long makin chupan bu jing wai ka dei tang ka jing le phlai ka jong blai ma la ni nyam la ban tip ke I ka ba ja ki ham tu te nyam la ban yu I te tang ka tai nga suka kin bu jing wai lam kan ba ro long makin ya la ban poi suk kan cha po thì đặt công ju ruồi cả government kan long makan long hawat ka government ru kala sim khia halor kan ya thì ngai sukwa ban kan tu na kaliang ka jonga long makin kham pen kloi kan long khnam makin yo kata ka jing yarap kan ka kham kloi kat kum ka jing yo jing tip na pedeng kini ki southway ngot life sound ngot kini ki trainees but nyong ngot kini instructors but na pedeng kini ki instructors arngot ki instructor kan thei ki kimdan shoot nama ba kila di sport that ki le se kilo something la ka stampede mo how long stampede or something ki khat no hang tu hi ke te yamanta ka kum ka jing pin I ki news se lo ga ba kla ka jing pin I shongot te henre ke exact ka bang yo report na po ka institute ka armot te yamanta hingi nang up ya ka report na ka institute na ka jala Uttarakhand ki ki armot ki thai ban ki ru haju ko por ki junior ba ki khna ki jonga hi ya ka ba nglai don kat ba ki ha ka por ba ki dang training as instructors